kum ko wai ka sinjam ko bawa Hashwa ba ka seng syakri pat ba kan rakhe ya jindap absan snem lani ka Jubili Rupa na kaleng ka kenhun seng balang jong ka Confederation of Riboy People ne ka Corp Nongpo Circle menda ka sngi ka athnyo tere urumpang ka lali Noh Synniang de ki kopi ba ukhaw sya ki Longiing Baduk ki bosong basa ha ka snong Maweitnar ka baha ba po karat merdon ha ka ne ka program ha ka ba ka seng Corp Noh Synniang sya ki apot li ki Longiing la sakilang ru da usam la rolan lingdo President ka Nongpo Circle urang ba snong ka Maweitnar uba don bok song thiang na lord ki wei ki urang ba ka jingwan jongi hakne ka snong menta ka sni ka longkum si benta bagi rakhe yakne ka jingdap jongi yakne ka silver jubili absan snem no lasdang ika snem kat khandai spa khandai phunriu de kamda de si benta kata ka jingwan ais mumha ndrei kate ka kam ko bangin le isne bangin pensa jingkan mau ya ka sang bangin la ai ka jing sakri hak po ka jing yai lagi jongi kiba la pun snem menta te kalung ka jing kerku ya ka snong ka thau ya ka dong bat area jong ka ribho jongi hibro ko wei bat menta ka snem ka thong jong ka kopi ka long ba nhìn rung sama lagi ki wei pa ki wei ki Longiing jong ka ribhoi ka saki snong ki dong bro ko wei knang ba kin itu no ya ka kop kum ka wei na ka seng ka ba ngilong do long snam hapo jong ka ribhoi jongi